Hadin nyos ngi ka jing jia sha siat yap arpon ringot ki Briew ha ka kenhon le no ka tip kum ka laskar i Taiba ha Pahalgam ka badan ha Jammu and Kashmir ha ka ba nakal yang ki bor pulet ki la sei ki jing drodor jong ki laingot ki le no ki ba Suba Donkti ha ka ni ka kam hak arpu khandai trek yoyong araja arpusan kat kum ki khubor la yo jing tip bo we na pedang ki ne ki le no ude Commando Barim jong ka special service group SSG jong ki Shipai Pakistan ude ule no ude ubla tip kerteng kum Hashim Musa ubla tip ru kum Asif Fauji bat Sulaiman bat ki wei pat ki arngot ki bla pau ha ki jing drodor ki deu Adil Hussein Thoker bat u Asan Wat la ke Pakistan kala kentat ya ke jingdan benta jengka ha ke jingja ha Pahalgam hendrai hadian ke jingwat bnya lalap bau Hashim Musa udai na Pakistan bat uladai tengru upara Commando ke special force ke khubor kala ongru bau Hashim Musa udai ubal yo jing tibet na ketika kenhon Shipai bat hadian kani usadan benta bat ketika kenhon le no kat kum ke kai pot laong bahag be dei ber rukam thambor ketika kenhon le no u Hashim udai ubal ai jing tibet nalor ban penbet penbiang ya ki tiar siat na ke benta kitai ki le no La ong ru baki borsen tiat kidang penlong ya kajing toket ban lap ru ban le se yo uniu le no udan benta bat ki wei pat ki kenhon ki barung to na kathan punch rajauri kapala jia shis nam manshwa shu la ong ru baka jing don benta jong Hashim Musa hakikam le no kelas dang na do benai no pra jong snam araja pulai haka jing don benta ban thombor dusmon ya ki Shipai ha punch Laong ru bahadian ke jing thombor ha Pahalgam uniu le no ringkat sangot ki wei pat kidang riet dengan haki benta ke Per Panjal range Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya